Step ai ngo yo blai ha ka bola pala ingi kum ki khon ki jong u kum ki khon ja ka assembly kan thai ha ka bingi yo bandon ne kan ke women sunday ka jongi menta ka sngi ba ki don ki balang ki yo ban rakhe kan ka tayo baro tayo mengi kum ka balang ni nong thmai ha ka yo ban sedang nando menen jan met ban menta ka sngi baro si sngi nga padiang so bahaya piki prabangen hakane ka stem hakabing laban don ne ka yeng ka bakan tang ka jong utrai adai pastor in charge jongi ki rangba ki long kmi ki long kpa ki kon samla but ki kun hap ki baren haka kerteng ka batyang tam ka jong utrai jisu yina sedang ye ka jing sang ka jongi da ka jing ruai ka ba lai spa henry opokandai lai spa henry opokandai to risa jam to yaro jam risa jam yukun lang brot haleluya donut jonga dap jingkemen jisu yang ala pentengen bat mentanga yo jing job haleluya hadin beladep ban ruai kini ke jing ruai ngan sengob ha ban khot ekong ban sanam han nyota hakabi yo ban wan sini chakman ban pulen ke tien ke jong ublei ban yalam ke jing ruai akarpa dingi to ngin sengob ha dak bangya ban yeng lang Jing risa ka jing job len si jong nga ong la suk la hun jai ba chi su nga yo shong a shat men do nu jong nga na ka sang la sat ya nga ba ching wai ro ben don pu ron kan lo to risa Hallelujah.
haswa bingin pandemic jing duai tunginya pai kendian nakakti syakakti jong ble ke jing pulis dang ka bakat kum ka team ka mentara sngi jong women sunday nginya pule ka nakashiti ka baningkong jong apostle paul shaki tesaloni kalinong ka basan ka khot ka bar husau bat kum juru nakaju kalinong ka basan ka khot ka basan bat riu bat ka bakhat we ki kintien ki ba ong kum ni ko para bangai tuduai arusau utau bakhot epi ulong ubala banshania uban leru ya kata khot basan bat ri bat ka bakhat we na ba pilong baro ki khun ka jingshai bat ki khun ka sngi ngim long na ka jong ka mit lim ne na ka jingdum kum tati dongin om yo thia kum kita kiwe henry dongin sharai bat ngin long adka ka bakhat we ka khot na ba kum ta to phinya pentingan parlok bat to phinnang ye tei parlok kum ba phileru to ble unyo ban kurku we kini ki jing pul kintian ki bala pule donginya pendema ka jing duai uble ku pa jungi ba beneng kanrat ba e se sien pat agani ka step ni wan atra ja ka khet ki jis nei ki jong me pa ba e habagin wan atra bangin shakri bangin yero bangin pandan buro me ka teng ka ba kraw ka jong me try ba e agani ka step atrai ka balong ka si ka ba karpang ka sngi jong ki kin the ka women sunday atrai ni da wan atra ja ka khet ki jis nei ki jong me atrai ba e bangin wan man pan bon na mi atrai ka bangin la atrai e ka bangin pendap hok e la ki jong ki kamram atrai kom ki long ka mi atrai ka kom ka mon ka ba dei biang ka jong me try ba e ka ni ka step atrai to dei rap ingi atrai ba kum ju lang ingi ki parakan thei baro atrai ba kum ju ro atrai e ki long pa ki khon ki ti ki jong ni kum ju atrai min a ingi ka ta ka jing shai atrai bingin long ki ta ki jing shai shi ki we pat try ba e to gur khu ingi atrai ba tu sne ingi atrai kum ki ri kan thei atrai ngin la atrai ki bingin kit ngin ba ka kam ka jong mi atrai ka kum ka mon ka jong mi hi atrai ba e ba tu sne ingi atrai ba e ba kum ni ngi lum lang atrai bingin yo ban shakri ban yero ban pandon buro me ka teng ba khra ka jong mi trai ba e ha ki sngi ki bele no atrai ngi la ya ling ba shi bon ki jing e ba ki jing le atrai ki jing im ki jong ni ringi ai ngu e mi ko trai nakabanta ka jingdon ringkat ka jongmi atrai ba e bar kumju kumnu atrai me la lam me ka jing im ka jongi atrai bangin long kumni kambangi long menta de na mar ka jing it ba ka jongmi ka jing isne ba ka jing sumar sukhe ka jongmi hi atrai ka ji im jongi iwe atrai ba e ngi ai ngu emi atrai ka ni ka step la atrai ban lumlang ngi kumni atrai bangin yawan hakani ka yeng ka kantang ka jongmi atrai bangin ya ro bangin shakri ban ai ngu atrai eki jingle ki jongmi ki la le ki ha ka yeng ki sem ki jongi atrai ki jing im jongi ba man la ka sngi ba ba e ngim dani e ruban ain re tang ka jing ai ngu emi atrai na ka ba milathe ki jing ku ki jong me ha ki jing im ki jong ki paman la ka sngi try ba in ni tu ti rapping ya try ha ka bangin la try ba nang shakri kham bhai mi try but bangin ngin ya try ka ta ka jing sha ya try but kom ha ka jing dum try ba e isne ngi nang ai bo de ngi iwe try kham tam e ngi ki long ka mi try kumnu bangin la atrai bangin ya lame lagi jong ki khon ki ti ki yeng ki sem atrai ba e ki khon samla jungi ba ki hep ki baret kumnu atrai bangin ya lame ye ki hakalin ti ka mon ka jong me ya rap kan ra dingi na ko be ka sis ko ipat ba ba e to a yengi ka jing ko ki jing khia atrai iwe atrai bangin la atrai bangin chakri kham bhai me trai ba e pasiaw ki tundong sko ki jongi atrai na ka banta ki tu ki ba chngai na me ru atrai kham tam e ki khon ki ti ki jongi atrai ba me man yo ban ring ye ki chaladi trai ba ing ida twai ki pang hakani ka sngi ba ba e ban sle atrai shakri jongmi atrai du man se ma khu jongmi ban ya sam atrai ka khubor hapdeng jongi hakani ka step atrai ba ki
wei pe wei kan tien bangin yo sngo atrai na ka shentu ka jong i kan long belawan na ka khet ka ji sne ka jong mi bangin mi na ka ni ka yeng ka bakan tang ka jong mi atrai om gim ki batli bat suda atrai hinding da yo ka jing mam sim ka bangin la atrai bangin pen sa priang ka gospel ka jong mi ki wei pat ki mampat itu emi baba ye ngi IT bat boti ye ki baro atrai ka ni ka step ki jing penya ki ba start ki jong mi atrai sngo kun ra ki ni ki jing kar pat ki jong mi ka ni ka step na bai ki ni ngi pa na ka teng bat thiang tam utrai jong i Jesus Christ men ta bat chadu ki bom chu kur kum chu amen. Kabli shibon kong bansa nam blim kerkunuk ta jong pi. Hakani ka por prabangay. Tungin niya palit hagi jing duway gi jongi. Kabanang kong ya gin duway ngin aingo yo belay. Hakani ki artali ki snem hagi bangim yo banraki. Yakani ki Women's Sunday ka jongi. Hapo ka assembly jo ka jing sangkantay barok kaway. Aingo yo no snem arajan arpuar. Akom ka jing sangkantay. Hagi bangi yo banraki kani ka Women's Sunday ka jongi. Kabanang kong ya ngin aingo yo belay. Ngilong kumni ka bangi ngilong. Day da ka jirar kat ka jong try. Bangila banwan. Banrong ha ka yeng ka bakantang ka jong try. Ngatip dan na padang jing iki prabangay. Ngimat ka jing pang ka jing shitom. Ngimat ka jing dok ka jing kerdo. Ha ka jing em ka jongi. Ritongin ay ngulang ha ka na ka step. Bau blay no rakat na ka bata ka jing em ka jing itongin yak banya duway lang. Atray Jisu be Jisu bakador jonga. Ngawan na jan jo metray ha ka ni ka kanta jong ka ni ka step ko patray karabi. Kabami malapala ingi kum ki khon ki jong metray Jisu bakador jonga. Ngaingo ye metray bingin yo ban rakhe ka ni ka Women's Sunday ko patray. Ha ka ni ki artali ki snem gim shamla yo ban rakhe ka ko patray Jisu bakador jonga. Ngaingo no snem ko patray karabi. Ngaingo ra ka ni ka step ko patray Jisu bakador jonga. Hakami mula lampat ang ikum ki khon ki jong me troy. Hakami yaban don na ka yeng ka bakantang ka jong me ko pa karabi. Oh ki don ki prabing ay ki ba mat ka jing pang ka jing shitom. Ki ba mat ka jing dok ka jing kerdo ay ki lampay yeng ki jong ki ko patroy Jisu bakador jonga. Nga duway ka ni ka step ko patroy. Hakabami mlor kat na minok mengitroy Jisu bakador jonga. Nga duway nga IT nga buti kikti ka jong me troy Jisu bakador jonga. Akabami mlor kat na minok mengitroy Jisu be. Ngaingo ya me malong unong tao no pelong ya ka jing em ka jong ki ko patroy. Ngaingo ya ka jing e ka ba palatam ka jong me ko patroy. Ka ba me malatit ngira ka dor ba ka snam ka jong me ko patroy grabe. Idon ka tao ka ba kraw ban ai ka jing aingo ba ka jing ro shamet troy Jisu ba ka dor jonga. Shimenge ka step ko patroy. Bingin don ka men sem ka jing sngongo ban ai shamet troy Jisu ba ka dor jonga. Aga kerteng ka jamo Jisu be ngapan. Amen. Tungi duway ka ka step. Kan ba mga bangi bangi don ha ka yeng ka bakantang ka jong try. Ki don ki para kan tay ki jongi. Ki ba jaw ki umat hay karam pe yeng ki jongi. Ha ka jing pan chitom hal ki jongi lok ki jongi. Ha ka ba ki don ki khon ki ba tam snack. Ki khon cha ki prabangay ki bangop ki jing di pan buay. Ki khon cha ki prabangay ki bangop ki jing bang ba ki jing sobha cha ka pertay. Tongi duway mangi kum ka jing sangkan thay ni ta ki prakan thay ki jongi. Bau play un yo ban palai lo yaki. Ma phi ki badon na ka ni ka jing sang. Na phi don ki no ki jing e bat ki jing le. Ai kiram pe yeng ki jong pi. Tongi duway na ki jing e. O blay ni ban palai lo ingi tongi duway ka ni ka po. Atray Jisu be Jisu bakador jonga. Kan ba mangi ngidang don na ka ni ka yeng ka bakantang ka jong me ko pa. Ki don ki way pat ki para kan thay ka jong itray Jisu be. Ki ba sya pan shitom hal ka jong ki lok ki jong ki ko patray Jisu bakador jonga. Nga duway ka ni ka step ka patray karabi. Palai lo ki ko patray Jisu bakador jonga. Bikin yo atray karabi. Ya ka jing suk ba ka jing tiyan ka ba na me ko patray Jisu be. Amdan da kaway perkalan atray ka bingin laban niya rab. Nakabatakan ni ki parakan thay ka jing itray. Ki don ki khon si ki badi. Ay ka jing panbuay ki jong ki ko patray. Ki don ki khon si ki parabangay ka jing ki pabadan jar. Lay ka jong ki kimi ka jong ki tray Jisu bakador jonga.
Mano balay banyarap na kapata jongki ko patray Jesus be. Ringa duway ka naga step ko patray. Bagi country kiba te kiba komme ki ko patray Jesus be. Palay lo ki ka naga step ko patray Jesus bakaro echa. Ki umat kiba mi ki kamat ki para long kami ko jagi ko patray. Panrangat no ya ki ko patray Jesus bakaro echa. Bagi kon ki jagi para bangai ki jagi try. Bagi tep ki ay ka babaha ka basne ka jagi em ko jagi try. Ngai ti ko patray na kapta ka way pa ka way karampe yeng ka jagi try. Ya don ki badan ka naga step ko patray Jesus be. Ki ba wande ki umat na ki kamat ki jong pi ko patray Jesus be. Ngaduay ka naga step to ay ki try. Bagan yo ka jing sok ba ka jing tingen. Bakin mi na ka jing seng ko patray. Kin mi rangkat ba ka jing pansle ka jong me ha ka jing em ka jong ki ha ka kerteng ka jong me Jesus be ing ipan. Amen. Kum ka jing sangkan thay sa isien ngaduay. Ngenduay na kabanta kajing sangkan thay barok kaway hapo ka assembly kajing sangkan thay ngidon ka project ka bakraw hado kata ngidon ne ka children's home kabangi ri konswet ang tay po damli hapo riboy to ngenduay na kabanta ka project ngenduay nam ta kajing sangkan thay ki ba pek ki ba kami ngidon shibon ki project hakabiya baleben visit ki balang ki ba pair Kam tam habadon ki jing sangkan thay ki batlot ki baswai. Habadon ki no ki program ki baki day banlen. Nginduay na kamata jong ki kam tam ki bangi tep bagane ka day ka jing shimti ka bathamay jo ki long kami ki jongi. Nginduay na kamta secretary. Nginduay nam tay chairperson. Nginduay nam tay office bearer baro. Bakano hakabagi ban perkhat nam ta ka kam ko jong try po ka jing sangkan thay. Bau play undon rangkat batki. Mereka juga pon gendruai, nakabenta. Ka program ke begin yok ni ka porang ai ngo you play nam ta ka syakri ka jong try. Ikong Abadalyne Nongrang ka bengil yok ban penben. Hakabiya ban khot i binya ban wan na ka ni ka jingseng. Jongi kom ka women Sunday ban ai ka jingkren. Hakani ka step. Hoy ya ni ka tayo ilayah. Dan ikon si ibran ni po children hospital. Mangi ki batip ya ka ni ngila duai na ka bata jong i. Hakabo play don rekat bi kon in min po hostel pajaman pandai begini ke program ke jungi duai nam ta ka choir ka begin yo sngo na ki kon samla to ngi duai na ka bata ni atrai Jesus ba ka dor e changa ngi duai na ka bata ka jing sangkan thai ke jungi apa ka assembly level barok ka wai ko patrai krabe ka biyaban shimti thamai ki nakit kam ki bathamai ko patrai nga duai trai ni kam tai secretary na kam tai chairperson bakit khot ka jing sangkan thai barok ka wai ko patrai krabe ngaduai ha kami mlor kat na mino matrai Jesus be ngiduai ka jino kat ka jome ko patrai krabe ha ka bami mlor kat na mino matrai krabe ngaduai ra ka step ko patrai ngidon ka children's home matrai ka bangi ri ka ni kon sweat ko patrai Jesus be ngaduai trai kami mlor kat na mino ye kitu ki ba pek ki ba kami ko patrai Jesus be ha ka bami madon harang kat bat ki trai ngiduai ta ka shakri ka jome trai ka biaban sam ka ten ka jome trai ngai ngo trai panlai lo iko patrai kabangi iya trai kabiyah apadeng kani kijing pang jung ni khon jung ibaret ko patrai karabe ndai kom kijing duai ko jung iko patrai jisobe malapala pada itrai bi laban don rakat bangi kani ka step banyaban sam ka ten ka jome duai nam taki khon samla ki ban ai kijing ruai ka bakar pang ko jung kani ka step atrai pansle ki ko patrai karabe baka khuboj ruai ka bangi no sngo trai baka long kijing kar khon nakabantay jung i way pi way aga kerteng ka jome jisobe ngapan amen. Ngenya peteng nya kajing syakri ke jongi da kajing ruai ke ba lai spa nrio pun rio lai spa nrio pun rio nadu ba jisu wan hanga jing kemen ka shlai menta hakaman sem jonga nadu ba jisu wan hanga kabangin ruai ke ne kajing ruai ngenya lom ya kajing aingo Maraden baladap lom ya kajing aingo an sngob ha ban khot ikong ivory cardo ben wan sani sakmat ben ya ban pankantang kajing aingo lai spa nrio pun rio Shisha hakajing im jonga
I
ya pendam haga jing duai. A tribe of blay jungi bahabneng sa hisin pat nyai ngo yeme hakani ka step ka bakodor haka bangi yo kanat bakodor ban wan haka ying ka jong me ban rai ban pendan buram ban yaro ka kerteng ka jong me nyai ngo yeme a try na ka banta ka jing ri ka jing sumar ka jong me ka jing em ka jongi iwei baro kanat be ki bela poi hakani ka ying ka jong me ha hakani ka step nyai ngo me kanat bakodor nam ta ki jing ker khu ka jong me kamla per ker khu kanat bakodor ka jing em ka jongi haka jing em ka bakin jamet bat kamjuk kanat bakodor haka jing em ka bakin jaman sim ngidap de jing sngongo me try na kamta ki ini ki ai baro bat haka ni ka step kanat be ni wan ban ai kanat bakodor shika kam ka jong me ni duai kanat bakodor na kabanta iwei baro kanat be ki badon ha ying haka ni ka ying ka jong me ki bla ai kanat bakodor shika kam ka jong me ni duai kanat bakodor ka jing ker khu ka jong me ya ki ti ka jong ki iwei baro kanat be ker khu kanat bakodor la kalong haka nugu ka kam kanat bakodor haka bangi yo kanat be ban trei ban kata haka jing em ka jongi la kalong ka berit ani ka bakraw ker khu me atrai kanat be ya ki kiu shet ki kiu tiu bat kamjuk kanat be ka jing bam ka jing di ka jing rung ka jing mi jong ka wei ka long yeng kanat bakodor bangin la kanat bakodor bangin nang ai shu ka kam ka jong me haka bangin nang la kanat bakodor ban jiro ban pendan buram me kerteng ka jong me ling ba ka jing ai ka jongi ker khu kamjuk kanat be na ka banta ki wei pat try ki bom shim la ban no kanat be ngedwai ka jing don kat ka jong me ban ker khu ya ki la hagi ai baro kamjuk kanat be yishi kentin ngedwai me kanat bakodor nam ta ki kena samla ki jongi baro atrai ki bampat che yo ki kam ki jam ki jongki ni duai kanat bakodor ba me ban ker khu ya ki habakin yo kanat be ki kam ki jam ki jongki ha ki jim ki jongki kin yo ban ai kanat bakodor shaka kam ki jong me anda habakila yo kanat be ki kam ki jam ki jongki bangi duai kanat be ka step na ka banta jongi iwei baro kanat bakodor ha bangin yo ban snap ik tin ki jong me ker khu yangi kanat be ya bangin mi nang ni ki yeng ki jong me atrai bangin la kanat bakodor ban long kanat be ki beladap pediang badap ka jing im ki jongi kanat bakodor ni baga tin ki jong me ker khu atrai ka step na ka banta ki jing ai si hisin pat la ka long ha ka no ka banta kanat bakodor kan ya ban pendon kam ya ka ni duai kanat be ya ka jing don kat be ki jing ker khu ki jong me baki ai baro kanat be ken long na ka banta ka buram ki jong me na bai kini baro ngi pan ha ka kerteng ki jong jisu nong penem amen. Tu blame kut khun ka bata jong pi hakane ko por ngin yo sngowe ka jirwa ji kon samla bi ban ai ngi ka jirwa ka bakar pang ka jong ki ngaso ba ban khot iki ban wan shni chakman Say
mai bor tu ai bagani ka jingruai ki bagi ban ruai ka ni ka por kan pen thamai bor ya ka jing sang kan thai ka jongi hang ne panong thamai rak assembly hi baro ko wai kan ni ka de kan ta ka bagi ban sngap ka ten ka jong ublai ha ka ba ka women assembly ki labo ingi ya kan ni ka team ha ka bagi ban kren na do menen janme ha ka ni ka sngi baro si sngi ha ka bala pan shong nongrem na ka shiti ka ban kong si ki tes soloni na ka nong ka ba san ka khot ka ba ar phusau uta uba khot ya phi ulong ubala ban shania ka team ka ban kong ka bangino sngo ka na ka step ha ka jingem shimen to blame lor kan na ka ta ka shakri ka jong try ka bia ban ai ya ka ni ka sub team ka ban kong ngila duai na ka ta jong pi kong abda blame pan sle epi ka step na ngai ban bon na padang jong ngila itu ikom Abadalyne Nongrang idai no hikai jong ni Kholsrai Bible College idi deiru ikorem jong pastor wanchwa shooting na khot so bhai phi chakne ka polpen kren lai loi ka tin ka job lai adu blai ndor kat bat phi Para bangat gidap da gajing sngongo ka ba kraw yo blay namar kani kalat bau ai ngi bingin yo banyawan lang kumni panya sang lang ha ka kerteng bathyang jong u ngai khublay pi ki para bangat baro ha ka kerteng bathyang tam jong trai bot unong panem u ba it e jongi u Jesus Christ gajing ai khublay ka bakar pang kalong naga bataki kan thai ki badan ha kani ka balang u blay hang ne po pok se la ki long ki kan thei ki balong kum ki para jonga ki bayaring kat senem bat nga bat ki turu ki balong ki men bat ki long kume ke jing ai khuble ye phi baro bat ke jing ruai ka long bu blei unang yo banang pensat bor ye phi na ka wei ka por sha ka wei ka por ha ki benta ka jing im jong phi baro na kwa ban pen paw ye ka jing ai khuble ru ye ka je seng kan thei hang ni ka bla khat snow bhai nga ha ka ni ka por ban yo ban ye shakri lang yo blei bat phi bat kham tam ban ye sam na ka ten jong u ha ka ni ka step na ai khuble kar pang ru ye pastor in charge I badon ringkat bat ngi ha ka ni ka step ka jing don ringkat jong phi pastor ka long ka jing shingan bat ka jing kir khu ka ba kraw ye ngi u blei unang kir khu ye phi ye ka ministry jong phi ba da ka yeng ka sem jong phi ke jing ai khuble ru ka long yiki ki rang ba ke baju don bat ngi barabor na ka wei ka por ska wei ka por u blei ru un kir khu ye phi baro ha ka ni ka step kumbala ong I kong morial I bangi jukot I bamya la pen kan ma ba ka je seng kan thei assembly jong ka balang u blei mekhalia badasam kala jit na ka mata ka ni ka snam ya ka women Sunday team ya ka balasat nakashiti upol ka baningkong shekinong Thessalony kalinong ka basan kadokot ka baar posaw ningkong Thessalony kalinong ka basan kadokot ka baar posaw wat lada inong pulis dang badawai iladep ban pule henry ngan pule biang naga mata jongi ha kini kapor kiktien kibaong kumni uta ubakot yapi ulong ubala ban shanya uban le ru ya kata tungin ya pendam haga jing duai blay bok pa jungi uba habneng
ngidap da kajing sngongu ka ba crown na mar kini kapor ba me ay yangi bat kumni ko truai ngila banya lumlang ha kini ka yeng ka ba kentang jong me ya ka ba me melakir khu ya ki pra bangit hangni bikin yo ban shna ban tai kat kini ka yeng ka ba kentang jong me ha ka bangi yo ban shong hangni ko pa ha ka chanang comfortable jong kini ka yeng ban shakri ya me ban shash koru ya ka kten jong me ni duway bemen kir khu yangi hagani ka por sa shisian ling ba ka kten jong me ya ka bangin yo snow yarap ingi bangin snow thu syapang ka kten jong me ayu ka dan ban ong na ka bata jongi bat abangin na mi no nang ni ru ablay ngin kan mau bat ngin prasyang ban le ya ka ka ba me kwa yangi bangin le kat kum ka kten jong me ni duway ya ka jingkir khu jong me yangi ni duway ya ka jingkir khu jong me ka assembly hi barok ka wai hagani ka sngi baki observe ya kani ka Sunday haka kerteng uji sungi duai ngipan. Amen. Ya kini ka shiti kumbang itip baro. Unong to uday u apostol Paul. Kasnong Tesaloni. Kadi kasnong kabalong ka way na kinong ba. Kabahap hapo ka jingsen shar jong ka himarum. Lasno to badan shibun dan ki Kristan. Kibadan hagani kasnyong Tesaloni. Batkat kumna ka jingyot ho upol. Kilong ki Kristan, kiba ka jinglong jingim jongki. Kalong karukam, bat kanuksa, kababhaya ki waypat ki para Kristan. Kamtam, yaki Kristan kibadan hakishnong kiba marjan bat ki. Wat lada kilong kumta, kini kibanget Tesaloni. Kidon ya ka way ka jing bat kata ka jing kalong bakim la ban sngaw thu ba syapang ka jing 1 RC utra Jesu bat day halor ka ni ka benta ba upol utho ya ka ni ka shiti ban pensyai ban pensngaw thu syu yaki ban correct ya kata ka wrong understanding jongki baki don syapang ka jing 1 RC utra Jesu ladang ipuli bahaya kini ka shiti hot dan artili ki shiti ki baut ho syakinong Tesaloni henry kini ka shiti ka baningkong ladang ipuli bahaya ka hang tu ngin syam hang ni ngin syam ba ki don ki dekat ki ba lingkot ki basuk ban sngaw tu ki basuk ru bangin ken mau henry wat lada ki long ki dekat ki ba lingkot ki long pat de ki dekat ki badap da ki jingmut bat ki jing hikai ki ba koridor bat ki ba don kam hadu kata-kata bengin yo kem ye ki jingmut jang kini ki dekat ka don kam ingi bengin da puli benya tik patik ya ka ktien ublay ban snap ayu ko ong bat ban yo ye ki jing hikai tik kum ba kamut ban ong yangi kamlong yangi bengin shushim tang shikentien lani tang ar kentien leni tang shilan leni tang arlan nangno ban penbiang bat kata kajing kuwa ajongi nani ban penbiang bat kata kajing mut kabala don lupa ha kajing mut jongi leni komboong manuri just to make some points ngidon kampan puli bhaya ka yaka ban yo ya kajing mut jongka kumba kadai ban long ladangi puli na do kadokat ka bakat ar hadu ka ba ar pu ar hang tungin syam bo upol ubatay. Iki ki bakum ki Kristan, ki don kam banle. Haka dukat ka baar pulay pat. Haka duro jang ka jing duway. Upol uduway. Bat unget. Ba ublay unpin kut par. Unpin janaya ki banget. Kenang bakila ban im klem jingram. Hadu kasngi ka jing 1 RC utray Jesu. Kawan sa kadukot ka baar pusaw. Kabalong kadukot team. Wala da ka team ko ang uta ubakot yapi ulong ubala bansya niya kasangya no hangta. Hindi ngan siyem ya kadukot barok kaway na marbaga don ka jing yesno nakaway ka benta siya kaway ka benta. Uta ubakot yapi ulong ubala bansya niya bat uban leru ya kata. Kamat ka baningkong. Ke ka bangi syem, bat ke ka bangi yoi, na kani ka team dekat ka baar pusaw. Ka baningkong, ka bangi syem,
But ngiyo I na kani kadekat kalong kajinglong ublay. Character of God. Ba ulong ublay ubala ban shania. Trustworthy, faithful God ublay ubala ban shania. Ya kani kajinglong ublay. Ngim don kam syu banya kren. Ban syai syu. Ngim don kam syu banya batai syia batai. Namar banadu bas dang ke Bible. Kat haduk kini kisngi jongi ke bamenta. Ngi syam ya kini ke jing shisha. Ba ublay jongi. Ulong ublay. Ubangi la ban syanya. Ya ke ke ba ukular. Ya kata ule. But ya kini kamtam ngi syam. Na ke history jongi kun Israel. Teng habang ibu kajing syanya hakibriw ngido jengkerman teng ya ka bakikular banle kimle ai henry ublay jongi umlong kumta namar ba ublay jongi ulong ublay ubangilla ban syanya ulong ublay ubala ban syanya kata kadi kamat ka bandingkong ka bangisyam na kani kadukot kamat kabaar na kani kadukat saka epat bangi syam kadan saka way kajing pensyai syapang ublay bangi syam na kani kadukat bat kata kalong na kitu kintian ki baong ubakot yapi God who calls ublay ubakot ublay ubakot yanga ublay ubakot yapi kajing kili kalong ukot na kamata ka lani ukot bangin le ayu kajubab ngin syamhi na kani kajo ka shiti na kalenong ka baar kadokot ka bakat ar ka boong ubakot yapi syaka hima bat ka buram jong u hi Bat habaong ubakot yapi syaka hima bat syaka buram jang kamut ublay ukot yangi syaka jing penim kadan sekawe pada ka jing kot ka bangi syam ha kani ka jo hi ka shiti ka badan ka jingnya sno bat kani ka jing kot baning kong ka jing kot syaka jing penim ya kata ngila ban syam na kalenong ka basaw kadakot ka banyo ka balong ka jing kot syaka jinglong jing im kabukun ka jingkot syaka jing pen im ka jingkot syaka jinglong jing im kabukun kumbangala sedang manesh haka introduction baka benta ka ba upol ukamban haka ni ka shiti ka day halor ka jingwan ar sin utrai jisu haka dukat ka ba ar pulai Hakadur ka jing duway uong kumni ngan puli ka khat ka baar pulai ka ong kumni ti ublay ka jing suk mauhi un pin khoj phar yapi but to I ba an sumar kan dong ya ka minsim but ya ka jing im but ya ka met jong pi shitli klem jing ram ha kata ka jing wan u Jesus Christ uba utrai jongi ngiladat pan pen kenmau ya ladi mentan shipang ba ublay ukot ingi shika jing pen im ba ublay ukot ingi shika jing long jing im ka bakut ba nganget bakam long ka ba yangi bangin snow to baladangi pet bhai ngi perkhat ba halor kini ki ar tili ki jing khot ka don ka jing ye day bat ka jing pen kre yangi na ka benta ka jingwan ar sin utrai jisu ladang ipet biang itu ka dekat ka bang ladat ban puli mantan ka dekat ka ar pulai hang tu ngin syam ba upol u mention lani ukambu ukamban ya lai tili ki ai kata ka dai ka mensim ka jingim ka met lani ka bangi juang ha ka ketian parang ban khamsai kandiat spirit, soul, body.
Kita kini kilai celi, kiba upol u mention u bo bat u kamban hang ni. Kajing im haka mensim. Kamut kajing im haka jing yadai jangi bat u blay kata ka spiritual life ke bangi ong. Kadai ka benta kajing im ba kumbangi bam ni di manaka sngi bengin yo ya ka met ka basyat ka baklan. Ngi don kamru ban fit ban besar ya ka ne ka waipat ka benta ka balong ka jing im ka bakinja mensim jongi lada dan manu bathau ya kini ka jing im ka balong ka jing im ka bakinja mensim jongi tarai de eken thau da ki ki ba ki yo i ki bangi ju pen i malaka sngi ka jing im jongi kum for example kum ka bangi leje sanctista ni bangi ju yo program barabor hadukin thoi ngi tanda kita ki baki yo i shabar hot kita rugilong ki badan kam henry kaipat ikitu kumno pada kin thau kintip ye ki ki benta jong ka jing im ki bare ki bakim la ban yo i kum ka bangi pulit testa ne em ka bible malakasngi kum ka bangi ju duwai ne em man lakasngi lada kalong kumta kadon kami ngina markata bengin habban hauhi dalade yalade kabakumno ka jingim kabakinja mensim ngadon kabakumno ka jingim kabakinja mensim pidon bat nganget bengin persang banyebe banyele bandon ka jingim kabakinja mensim kabahok bat kabashisha ka jinglong mensim ka babet ka mudru baka don ka jinglong ka babet bat u belay bat ki brewru ka jinglong jingim ka ba arsap ka bam don ka jingyamap ka bam khut ka basarong bat kum kita ter hinrei nga tei banlong ka jinglong jingim ka babet bat ka bakhut banga duwai bu ble unyarap yanga ublay unyarap ya piru baro ki basngoy ka tien ublay ha ka step bengin long ki kristan ki baklam arsap henry bengin long ki kristan ki bakinja mensim hok shisha sakawe ka benta ka bo pol uban bat ubu hangne ka dei ka jingim daong jingim ha ka tien khasi kamut shibun ki dei daong sol ngit ni sngo tho ha ka tien parang gipenan kami ka tien sol ha ka ni ka benta bo pol ubu jingim kumbang yu i ha ka bible khasi jongi ha ka tien hebrew sol leni jingim ka thau ya ka ka badan jingim ka baring mensim ka badan ka jing sngo thu biang kata ka di ka sol kata ka di ka jingim ha ka tien hebrew kadai ka benta ha ka jingim ubreu ka ban nom yapshu ka bam nom yapshu lanuru kamet kayap kasol kani ka jingim kanom yap ni snow tho ya katala dangi pet ya ka way ka nuksa bangi syam na ka testament ka berim Genesis life husan nanong kadakhat ka bakhat pra Genesis life husan nanong kadakhat ka bakhat pra ka bayat ho syapang ka jing klat no jong ka Rakhel ka balong ka tengah jong u Jacob leong ba kat ba kanang kayu kun jongka kanang ai kerteng yu kun juga ba kadang syuka bat hang tahi kamensim leni ka jingim leni ka sol jongka kami no naka tingi sngo tho na kani example ba ka sol ka jingim ka imbet wat lada ka med ka yap u George MacDonald u ong higini ki kentian ki ba snau tanat bat ki ba dan jingmut ki ba kit jingmut hadu kata-kata u ong kumni you don't have a soul you are a soul and you have a body pi pim dan ga jingim henry pi dai ga jingim but pi dan ya ka met ka ne ka pen snau thu kat no ka long ka ba dan kam jing ka jingim jungi ha ka ne ka rukam barabo repeatedly ha ka Bible haba ka kren syapang ki breu ka batay ka refer ya ki breu kum kita ki souls ki mensim ki bakodor
living souls, lani souls ki mensem ki be im ki mensem ki be kodor. Kam tam haba ka Bible ka kren sepang ki breu pat ka kren ya ka jing don kam ka jing im jong ki breu. Ngila ban syam na shibun ki benta la kalong na ka testament ka batmai la kalong na ka testament ka rem sepang ki ni khendiat ngan chuang phila ban puli Exodus lai phuai lenong ka khat ka bakhat saw proverb khat ubai lai pho nang ta pade ki kam ki apostol arlandong khat ka basaw phoi bat saki we gi beru pinsham bahang ni lapin I ba barobor ka Bible ka khat ye ki breu kom ki souls precious souls ki jing im ki men sem ki ba godor ladan ka jing ong badan artli ki a ha ka perthai ki ban nom yap shu bat ki ban yai sa bam chukut ka baning kong kade ka ktien ublay ka baar kade ka souls of men ka jing im ka men sem jong ki breu nang ta pade don ru ar jat ki souls ar jat ki jat jing im ni ki men sem hakani kurukam soul jing im men sem hakani kurukam soul ngan ban biang ki don ki jing im ka don ka jing im ka padiang ye ka jing I ublay dan ru ki jait souls ki ba kentat ki ba reject ya ka jing I ublay u apostle u Yohanes haka gospel jing u ka balai ka dokhat ka ba khat pra Yohanes lai khat pra ki kentien ki ong kom ni uta u banget ha u on om penrem henry uta u bamnget ularem lupa naba shim langet haka kerteng ukhun ublay balakha marway laradan mondo haka ni ka jinga seng hapdeng jongi ki basyong haka ni ka biyeng mani ki bampat sngow tiknaya ka ni ka way ka benta jong ka jing im kalong ka badan kamingi bangin pintik na no namar ba ka jing shisha kalong ba utray Jesu un sa one pat kebenta ka balay ka ba upol ubu hang ni ka de ka met body upol hi ubatay yang ni ba ka met jongi kalong ka temple ukris pat kum tahi ka de banlong ka temple ka de ka jaka ka bekentang ka temple ka de ka jaka ka bakhut kamut bangi don kamban sumar khut ya ka ni ka met ka jongi ngi don kamban sumar khut ya ka ni haban sum ban sle ni haban phong ki jan ki bakhut ni haban bam ki jing bam ki ban te yangi ni haban le ki a ki ban yarap ya ka met jongi bakan long ka met ka basat ka baklan kini ngi don kamban le ngi don kamban sumar ya ni ka outward appearance jongi namar ka long ka badan kam tang ba ni hab ban pikir pat bayo ni penlong belai ya kan ikam met jongi belai ngong kum ta namar ki kentien ke bangi jio snow bah hakin ni ki sngi kilong kini self love self indulgence pat kum kita ki jat kentien ba kum kita ki jat expression om dai tang kisam la ki ba ong kum ta ki balarang ba ru kisngo tenat pa ban penpau ya kata gajing kwa jogi ya kata gajing snow jogi about self love self indulgence pat kum kita ngiyo I ni tip sepang kani gajing sishada ka bangi yo snow hi but ngiyo I hi dalagi jongki khmat jongi but kam tam ngiyo I ling baki social media ka balong so kaman hakini ki sngi jongi hakini ki por ong iwe breu iba julong inong kren iba kampau halor ka social media iong ikini ki kentin technology targets the self iong ipen ken mau ba hakipor bangidang kamret don na pedeng jengi thok diary ni bu ki diary ban thok ya ka journey jengi ya ki dreams jengi ni ki diary ni thok diary ki tu bangi ju thok ni sung thok ngaru ngaju don diary menchwa but ka ju long ga jing long bangim ju kwa yan no ya nuru ban yu I ka diary jengi ni ma bangi le ran ni le ban bu re
ban tresha bhai tu kadari tamangi batip ni tho ayu ngi kwa ayu ngi sngo ayu hang tu henry menta lada pitho ai ha Facebook ha WhatsApp lada am dan ba like am dan ba sngo tanat ba comment ya pp sngo si kata kada jinglong jongki breu ha kini kisngi ong ini breu nang ta bade ong kumni baka social media kadai ha gajing shishana ka mata ka self expression henry ha kini kisngi kala long ka self obsession nang ta pada nakani kaya lam yangi syakini ke ek ka bangi sedang ban ya snow ha kini kisngi ka bangi khot ka ketian ka balingkot ka NPD kala sedang ban surface ha kini kisngi NPD ne pedang jong pi ba pitep ha kadai ka narcissistic personality disorder kejing it tang spang yala di it tang yala di hadu kelalong jingpang ka kelalong ka disorder ong UW Kit Campbell but Joshua D Miller hakakot jengki ke bagi ai kertang ka handbook of narcissism and narcissistic personality disorder hang ni ki yatho ki kren sepang ukan padu abel kini ki arut kinong tho ki ong ba kiyo ya ka danger ya ka jing ma ka badan hukan na du basdang ka long na mar ba ulong self centered ke baro hagit im chu ka diban hau bai ka long self long centered bai hau but de na kata kadaw kawan ka jing jot yu kumba ngitip na ka bible ka jing tho ka pen paru ya ka jing shisha ba ki breu menta ki long obsess with the self ni it palat ya kala de bangi kwa ba barok kentip syapang jungi barok ngi kwa ba kentip syapang ki khon jungi batang ki khon junga ki ba bhabriu ki ba start ki ba nang kum ni kum tai ba kum ta ter pat sagi we ki example ngi laban ai hang ni hoi kam de ka ba sniu ban it ya la de kam de ka ba sniu ba pentik ker ya la de hin rengi ha banda thau pat lada kala palat habangi ong ka jingim ha ka jingim ka ba khoj ha kamnet kamu dia tangkani ka baningkong ka bangal ong henry ka thauru ya ka kam ka jam ka bangi trei ka jingim ka bakhot ha ka kam ka jam ka bangi trei kam dei shu ka ka batmai banyo ong baga ri jongi ka de ka ri kristan bun upat ba de kristan kam long shu ru a new thing bangin ong bahaka ri jongiru dan shibun jat ki jing e dan shibun ki daw balay bagini ki jing e ki wan hindra ka way na ki daw ka long na mar baki breu kim trei hok yala ka jong ka kam ka jam kim le hok ya ka kam ka jam ya ka bala ben shet haki wan ki jing e kinong hikai jongi haduk mata kim yo e kutulap ka badai hok jongki om tang kinong hikai ladangi pet bha ni wat pnya bat ni yo kendo itu ki bre ki be experience ki we ki department ru ki bre ki be tre ha ki we ki department ru ki safa na mar kim yo hok ya ka salary jongki ni yo ot chapang ki lenti ki senkien ni keno yu slap nama bala slap ha kini kita yo bala dab ni yo ot chapang ki lenti ki senkien ni yo ot chapang ko ni yo ot chapang ki e baro namar bakadon gajing bam tre hok kawan ra ka jing thut ha ka shong suk shong san kawan ra ka jing thut ha ki shnong ha ki thau ka jing thut ru kawan ha ka balang ha bangi kum ki nong tre bat phi kum ki prab nge ya ka bala ben shat phi ban le ya ki kam la da ngi ngim tre hok la da phi phim tre hot kawan ka jing thut ru ha ka jing tre ya ka kam ha ka balang bat kam kut tang hang ta ka jing thut ka don ru ka wan ru ka long ru haki long yeng long sem jungi habangim trei hok laki kam ki jam jungi ka jing thuk ka don haba ki members ki dekhat jong ka long yeng long sem jungi kim dan ka responsibility ya ka responsibility ka jing ke clear ban trei hok ban trei bhaya ka kam ya ka baki kiladai ban le ngi yo ibat ngi shem bahar kini ki por ba shipara shiyeng don shu kajing perkhat ngala biang manga ngam perkhat men ngam perkhat para ngam care about my mother my father anymore la biang manga la biang
Kata ka de ka jing long ka bangi yu I ha kini ki sngi ke bamenta. Bat para bangit ngakwa bangan pen pau pi ha kini ka por bangi don kam ban sngo thu. Bangi de ban dan ka responsibility ha yeng ru. De ban em tang ban biang ngela de. Klam per khat chu I mei pa I biang ne em ne. Klam per khat chu para junga in yo ne em ne. Himen junga kan ja ayu bat kum ta ter. Na Lord kini. Na Lord ka jing tray. Na Lord ka jing em hakamet ka bangi don kam ban im ka bakhod. Ka shong ka shong manru ka day ban long ka bakhod mat ka ni ka de ka jing em hakamet. Ka shong ka shong man ka day ban long ka bakhod bat ka bayai ne ha du ka bakhod nganom kren shibun hang ni kimat namadon shibun ki badan ki bahap hapo jong kini kamat kamet dengan nget pilayok sai seki ki de ki ban ngi hapan perkat baka jing em jing ha kamet jong iru ka day ban long ka bakhod kom baka ktien ublai ka khot yangi bangin long kumta na Lord kini ngi habru ban pikir ya ki jingkwa brai jangkado ki bala ban yalam baklai ngi ki bala ban penlong ngi ban le ya ki jing le ki bam dei baro ki kmat ki ki bangi yo I ki skor ki ki bangi ngi yo sngo ka pi mudur ka pi kwa ban le ka pi mut ban le ya ki taru ngi hab ban da thon yo ba ka jing le jongi ling ba ga jing kwa brai jong ka do kan pen rem yangi ha ka sngi ka bakhat do ha ka sngi ba utrai Jesu on sawan pat ladang I pet biang ni kini ki lai teli ki benta ki ba pol ubu hang ne kata ka mensem ka jing im bat ka met kamut ha ka jing mut upol u klem dan ka jing mut ban phia ya u breu ha kini ki lai teli ki benta kamut ha upol bangi barongi habanya study ban sngo thu ikini ki lai tili ki benta Henry ka jingmut ka bakongsan ba upol u mention ye kini ki lai tili ki benta ka long ban pen ken mau bat ban pen sngo thu yangi ba ka jing trei u blei ha ka jing im jongi ka long ka badap pura complete and whole kapop haba ka trei kaktalut yaki benta ka jing im jongi baro la kalong ha ka mensem la kalong ha ka jing im la kalong ha ka met heringi ai ngu yu blai demar baga jing it bat ka jing ai jong u kala ban taplut yaki niki benta ka jing im jongi baro ong ha ka kitab Exodus kalau nong ka balai pusau ka dekat ke ban riu ka ong kom ni utrai uba ai bat uba isen ubaya sya slam bat ubakin rei ha ka jing pha bat ha ka jing shisha ngangit ngin snau tho ya ka benta jong ka jing batai ba ngangit bu bleu nyarap yangi bingin le ya ka bangi dai ban le ka benta ka balai ba ka bakhat du ngilai ka benta ka baningkong ngilai ka benta ka ba ar na kan ka dekat bangila ban syam bat ka dan saka wai ka benta ka balai ba ka bakhat du bangila ban syap na kan ka team dekat ni ka dekat team bat kata kadai na kitu ki kentien ki bakhat do ki ba ong u ban le ru ya kata u ban le ru ya kata God who works u blai u batrei u blai jongi u bakhat yanga bat u blai u bakhat ya pi dei u blai u bakhat yangi kumto bat ino yangi hang nur ya hang no namar ba ka jinglong jong u kolong bulong u bala ban syania uyai trei ha ka jing im jongi ban yarap yangi ban ai bor yangi man la ka sngi ka jing im jongi ha ka met bat ha ka men sem bat ban penjana yangi ha ka men sem ha ka jing im bat ha ka met ru kan ni ru ka pen kan mau yangi bangi long ki breu ki batalot dan ki por bangi nom la ka long ha ka men sem ha ka jing im la ka met dan ka por bangi talot ngin hap ngikin randien bat ngikum liat no Henry u blai u bakhat yangi ulong ubala ban syania ban yarap yangi ban le ya kata ban yarap yangi ban imhak bat ngin be syaka jing long janai hadu ka jing wan rc utra Jesu ka jing ruai sam ka bashis pa ar puwe
kalenong ka baningkong haduk ka balay ko ang ngan kemit lagi kemat syakilum nang nu kan wan ke jingerap jonga kan kawan na utrai ubala tau ya ka beneng bat ya ka kendau upol biang uong ha ka we na ka shiti jung syaki Filipi kalenong ka baningkong ka dekat ka ban riu Filipi ka baningkong en riu uong kumne bangadangait scam ya kanihi ba uta ubala sedang hapi ya ka jingle babha un penjana ya ka haduk kasngi uji Yesus kadai kadai kata establish word kaba ya ka ai kaba ulai ulak hat yangi syakata unyarap yangi ru bengin la ban accomplish tang lada nginang ban IT yela di hu nginang ban pai shu haka jing im jungi haki liang baro bat man la kasngi hoi ublai jungi ulong blai bakhat yangi ubala ban syanya ubala ban yarap yangi bengin le ru ya kata Henry mata ka syong pat sehangi. Bangin syukam ya kini kadekat. Nikong tasaloni sananong kadekat ka baar prusau bangin syukam ya ka jing im jongi ladangi klem le ai kata ka bamla banlong. Ladangi kwa ai ngihap ban le ai. Kum ki kentai kum ki rang baru dan dia manuru. Bonsin ngije kren syapang ki we ki topping. Kum ki jing kijing shitom kijing jenjar bat kum ta ter hoot kilong ki badan kam bangin ya kren hendengi haban penken mauru yeledi nasaki we pada ki benta naga ketien ka jong blai kum gani ka dekat ha gani ka step ngadwai bu blai unyarap yangi bangin penken mau yeledi bau blai ukhat yangi syaka jinglong jing im bakhut bat syaka jing penim bangin ken mauru bau long ublay ubangila ban syania haka jing im jongi ban yarap ingi ha banginang ban IT yala di hu bat uballa ru ban yarap ingi ban le ya kata tu ublay on kir kui piki para banget baro lingba kan ga jing ya sam na ka ktien jong u na ka benta ka boram jong u amen kanu ka pan kemen ber ka pan slay ki donot ki jongi ha ka step ban yo ngoi ka ktien ka jo ublay ngaba ka syakri ka jong try dai ai ka jingi kai ngaba ka ne ka team ngit scam bangi wei pi wei ki badan ka ne ka yeng ka bakan tang ka jong try tengin pandai lagi jong ki jumot ki perkhat ki jongi mengin mi ne ka ne ka jingi seng mi rangkat begini ki jingi kai ki bakodor blem ker khun na kam tai jong pi abda ada ka family ka jong pi ko ma pi syakri yo try bor arngot haka kam ka jong gidwai nam ta ka jing ka jing kia Dwai kam tame ka jing pan slek ka jong blay na kam ta jong pi baro arngot made ki khon ki jong pi nin yo banya pan wai no ka jing syakri ka jongi na ka jing roi ka ba san spaar nga shanyat scam hu haba jinjar baro ki wan nga shanyat scam tang hu ka ba san spaar tu nginyar wai da ka ba yang lang baro
Panaga borka jingkel Syaulum seyon bakul Mulam yana Anta jingku slai baro Gila dopa Jesu kuble Hana tata Asha Nyasem hau Asha Nyasem hau Hawa jumja Marokiwa Asha Nyasem Angkahu Ei malang benklat yanga Nakajing injong bukris Hablatek yang adaki Sajingi Kibor kapok parok kimla Rikpa yanga Hamangahi Akajingnya Asha Nyasem hau Asha Nyasem hau Hawa jumja Marokiwa Asha Nyasem Angkahu Ang bekrek malakasi Karmabarang kagawin Shen kijing jinjat itu Udayumpa Abalapoy katakasi Mohat syakmen Mansyong yuna Asha Nyasem hau Asha Nyasem hau Hawa jumja Marokiwa Asha Nyasem Angkahu Asyuan ke ban mi dengan ka yeng ka bakan tang ka jong trai. To ni duai nam ta ka jing seng ka bakan yo. Aka posh ba je shiteng. Ni duai nam ta ki program ki ba pair ki ba pair. Wi ki don ki pralong ka mi ki jengi. Ang nang ni nong thamai ki bali ban kren hai ki wei pat ki balang. Akar pa de piro. Pinya ban duai nam ta jong ka bakan jing seng ka ba asen. Aka bi ban lai pa ko la peti. Duai ka jing ban slek ka jong trai ngi kum ki kan thei. Habangi yeng ban plai ka teng ka jong trai. Mata ka juga por semua bang kan mau. Yang ngi kum ki nong trai kan thei. Bau blai un ai ngi ka jing kat ki jing kia. Yi don shi bon ki responsibility. Hai ki yeng ki sem ki jongi. Duai ne ka mata jongi. Bingi la. Ban penbet penbiang ya ka family ka jongi. Ya ki kurim ki jongi. Ban kham tam. Haka bingi la ban syakri hun ya blai. Hadian ka tanga kerpat ya pastor nong plo. Bin wan sini sakamat ban ai ki jing kerko penwai. Tungi duai lang. Atrai jisu be jisu bakador e jangan. Iwana janju metrai ka kanta jo ka step atrai. Ka shlai ka thonot ka jongi ko patrai. Bingin yo sngo long ba ka jing ruai ki jongi. Ki jing duai ka jing ai ka jing ska kam ka jobe. Bakom jo bagi sngap ka jing hikai ka bakodor. Long ba ka shakri ka jome ko patrai ka rabe. Duai ngi kum ki shakri ka jome trai ka rabe. Nakam ta ka jing sang ka bingin yo ka arsin ko patrai ka rabe. Ngi duai nam ta ki prakan thai ka jing trai. Ki ban yang ha ka duan ka jome ko patrai jisobe. Ban ai ka tien ka jome ko patrai ka rabe. Ngiduai la dia trai punya bandan pakola peti ko patrai jisobe. Oh ka khubor ko emal ai ngi ka ni ka sab tiam ka baar ko patrai. Ba baro trai ki ban pan kre ko patrai. Bengin kren ka jing slor ko patrai. Bengin kren ka tien ka jome ko patrai. Ka balong ka jing ka khu trai ka rabe.
Lorong kan nam ta jingi kum kenong try kon te ko patrai. Ye don ke responsibility aki yeng ki sem ko jingi ko patrai krabe. Oh pan shai bor nge trai krabe. Ai nge ko jing kat ko jing kia ko patrai. Aka bengi laban penbit penbiang ya ka yeng ka sem ko jingi trai. Par kam tam ya ka kam ko be me malakot nge trai. Agar teng ko jamo Jesus be. Amen. Atuai ba kajing ay kajong Jesus Christ utrai jongi. Kajing it ba kajong Blake panabom jikot. Kaji yaslok kajipatingan kajipan syait bor kajoman semakhoy. To kini lai way Blake ki long lembrangkan. But ki kantay ki belong ki long kami ki samla kantay. But ye ki bangay baro hi ko trabe to kajilong Blake ji melay way. Malorangkat but kani kasingi ka woman Sunday. Habaro ki balang kajongi. Nado nang ninasal silong bahanong kandong. Bada ki way pat ki jaka long lembrangkan. But ki rukho ki jongme. Ki bamane ba syakri yemeu Jesu hakani kasingi. Kalang ko pertai. Ki ba sya shitomrun takar kerteng ke jongme. Na domentasya ki bom jikon. Amen. Amen.